Haga jingi trilang hapadang jongi lai teligi kenhun. Kata ka senjuk kiseng samla shunong ribhoi sepngi ka blood donor center Nongpo bat ka HDFC Bank Nongpo branch lalaban penlong ya ka blood donation campaign hapatarkhma mentak singi. La banong ba ha kasin ka benengkong la penlong ya ka ne ka jingya no senyang sngob ha ki pai ba ka ne ka than da ka snam ka penlong ka jingker khu ka bakrau ya ki papang ki basitom ki badan kam snam ha ki jaka ajing sumar. Lawan bani simpentan dagi khun samla kene kathain dak jingkermen ba ki badon kam snam ha kapor bawan ka pang ka shitom khamtam ki longyeng longsem ki bawan naga yeng ka sem ka baduk ka bajenjar kini o jingrap krki habayo bani kren badi Dr. Peter Yang Ilong ba ka jingwan no senyang snam jongi pai ba Haribho district kaduna bha bat kene kala pensiam jenge bha ya ki Dr. Hasivil Hospital Nongpo ban sumar ya ki pai ba ki badon kam krki ya ka snam kum haba sumar ya ki bayo khlung bat haba ja ki jingja accident ila buru ya gejing kentu siki khun samla makin isakmat banwan no senyang namar kene gejing aisnam kamdon kono kono gejing kta ayo breu lait no satang gi bapang gi basitom milade hendre ki breu gi basat gi baklan kila banwan aisnam bat lengba kene gejing wan no senyang snam kepenim ya ki babun ki mensim ki badu jingkermen nalor ki samla ki balwan ban no senyang snam haknek singi lawan ru ban kersian lang de kinong ilam seng balang baper ki baran sek ne kathan ki bakentup yo chairman ka senjuk ki seng samla shinong ribhoi sepngi usamla Alfred Doloy u vice chairman usamla Pensyairi thank you u general secretary usamla Damut Kensai Walang u health secretary usamla Ban Plilat Nongplang u assistant health secretary usamla John Milton thank you nanta u president ka seng samla Sarkhma usamla Remington Sengkli u president ka RBUF ribhoi sepngi uba aktif pator u presiden ke HNYF Patarkhma uba penkrau makri haga jingi don lang jong i Dr. Peter Yang ibide i Dr. in charge ka Nongpo Blood Donor Center lembat kiwei. Peter Yang in charge of blood center Civil Hospital Nongpo. Dia akan dikasih trip benar itu. Ada jawab besar di one blood donation camp Indonesia Patarkhma Doorbell Hall. Bala organize ki senjuk ki seng samlashno ki boy sebni. Dia akan dikasih nilai yo ban shimsnam ki samla ki bala one isnam monsmobha. Te ni ai ko blei ki but ni comment shigo to kilaya one ban ai snap joki one ai monsmobha. Ting hagane ka por ka shigo aban kan 2 ye phi baro ki pai ba jong ka Ribhoi district ba phi kiru in one chakmat ban aisnam monsmobha penshlo ye phi ba pinwan namar ba hangni Ribhoi district ni iba ki duna bha ki nong aisnam monsmobha te ka stop chuni ha blood center Civil Hospital Nongpo ni borbor insurance nam bat ni duna bha ka snam te habawan ki nong pang ki badan kam kerki ka snam ki nong kha nong pun kata ki ba kendu ki accident kum tu ha ki letna Nongpo Shillong gohti kum tu ni jenjar bha namar ba ka duna bha ka stop chuni tagadaw mi don kam ni ka snam ka blood center nang binila ban kan biang nam ta ki nong pang badan hagani ka Ribhoi district dengan penshlo ki barwa ki pai ba kamtam kini di badang samla ki badang khlai ka bormet ki banado khat prasem ado hri pusan snem nada ka pio e ka mek ko pai pakhia nada kundan kanu kanu ki pamishto ma ka mek ka tu ye phi ba ka penshlo ye phi ba pin one eyes na one chakmat nang mangiru in la ban ai service ko biang nan ta ki pai ba nong pang ba one Civil Hospital nong patung jo ba one ki we ki CHC ba CHC nomor babun sen ni setap ki CHC ba ki CHC ki se refer ki nong pang jong ki shani Civil Nongpo nomor ba ki dunasnam tingiru lada nim don ya kasnam nim la ra ban ai ya kasnam ka Nongpo ki haban refer ki shashilo kumta ni don kaman pendiang nang menilai dan refer ki nong pang jong ni nang in Ribhoi district shashilo ki briru kin sup bikin light pandai chengai di tangkatan ko abano so bha ban ya wan chakmat
Badlada pikuak benuan Aisna, la benuan ai hang teh blood center civil hospital Nongpo. Beli bila ban kontak ikini ki member secretary chairman jo kene kisin jo kiseng samlash nongru. Beli kini kiseng balam ba langila ban wan le kam kisnong ki thago ki lada pia bun. De kulish bun.